Kablay Pibaro, Shagatuk Khuborjylla ke Bosco Media Network. Himat bakong san mentag sengi Shillong. Hadin khat arsni ke jingat pilgrim let pai upop Francis she Vatican Rome. Penskem kam bat kentiu tulop dawa kinohikai SSA. Ais ngobha ke SBI da ke ambulance ya ke BSF. Bat ni surok ke VPP bandawa penhiardor ya ki marpa. Bat mentangin pa shigi Khubor bakam benya. Upop Francis ukli duk ke balang Catholic ula penkut ia ke jingat pilgrim jong u shagi southly kiri ki badon haduriau ba Pacific ki bakentup ke Indonesia, Papua New Guinea, Timor Leste bat ke Singapore. Upop Francis ulami na Vatican Rome ha ke arterik Nailur bat ulalit pai na Singapore sha Rome ha ke khat lai terik por shiteng sngi khat arpusan baje da ke lingsun ke balamang kerpang na ke benta jong u. Unpoi harum ha kapor nriu arpsan janmit ha kapor jong kari Italy. Kajingyat pilgrim jong upop Francis shekiway pat kiri jong kaperthai ha kani kekinti kalong kabasaw pusan sin bat kabajrong tam na peding jong ki. Habaro saw tali kiri ki bawla le jingo de ki pau hajar ngut ki pat ba ki la pedang buram yu niu nongelam kabalang Catholic. Upop Francis ru ula kedup it bat kenjut kti ki hajar ngut ki briu ki bawan kublay yu. Ka Khubor ba upop Francis ula pensawa bat penpriang ha kini kejingat pilgrim jong u kalong kejingat kejingkermen bat kejing e habaro kiliang jong kalong briu man briu ha pedeng kijak penriu ki bakir tawer saudong para magi ha kasngi khat do hanong ba Singapore upop Francis ulai kendo iki kenhon beper jong kini kanong ba halor ki babun ki phang ki be dei ba kejingete mar keliang ha ke imlang salang bat ha kejing kemenjing sngosi. Ulai kendo iki bishop kilingdo kinongelam jong ke bishops conference jong kiri Malaysia, Singapore bat Brunei Hasin Francis Xavier Retreat Center. Ulale jingo aru ye ki mei ki pa bat ki temen ki kru ki basyong ha ke ying sumar bakerpang bapeniat da ki sister ke Teresa bakot ki bapet kerpang tang na kebenta ki betuk barang li. Ula penkut ia ke program jong Singapore da ke jingelang bat jingemer jingmut ha pedeng ke balang Catholic bat ki wei bat ki jat nyam ki pedon ha kini keri ha hall jong ke Catholic Junior College Singapore. Ke jingyat pilgrim jong upop Francis ha kini ki khat arsngi kalalong ke bejob bat uladap da ke jingkmen bat jinghun mensim jerut. Kasenjuk kinohikai Meghalaya SSA School Association
kan penlong ye ke general meeting ha ka arpoi trik Nailur hariat samthia hall banyataya thir halor artli ki mat jingdawana ka sorkar laong uba Aristotle Rimbai president kini ke association kita ki artli ki mat kilong ban pen scam ya ka kam nong hikai bapura bat ban kintiu ye kitulop ya kino hikai SSA uba Aristotle ulai thuru ban nakaliang jingkinong ilam ke MSSA kelalet bani kendo yu state project director of education uswap nil tembe hakash pautrik mentau benai bani kren ye kini ki artli ki mat jingdawa jongki nakaliang state projector uloong bola betha ke tanat puli puthi ban pen kre ke report ban pha sha ka cabinet ke ban ai ka rai jongka ya ka jingkin tiu tulop uloong dang pensangye shwa shipor jongi ka Meghalaya SSE School Association Central Body kawai naki seng joki nohi ka SSE hapo Meghalaya ni khot ya kan eka press conference panpha eka message shiki nohi kai SSE banun hapo kasatri jong Meghalaya SSE School Association Central Body in particular berkumjur usha baro ki nohi kai SSE hapo Jylla Meghalaya ki bomdon badka association jongi in general halor ki mat jingdawa ki banang sateng jongi kata nongkong ka deka jingatu tulop ni enhancement of salary bad ka baal hak bai dei badka man pen scam lani ban regularize ya ka service jongi ki nohitai SSA nagaling jongi ka Meghalaya SSA School Association Central Body nadu ketuk pon ngi apalong ya ka sit in demonstration hante ha additional secretariat how July arja kuar nakaling jungi gilaya gede ni yakini ki atli ki mat jingdawa ki bangala kedeu haneng but naka gilayo ban yashong ya bontli ki meeting nadu ki director jongka education honorable education minister Kumjuro adu ke level jong deputy chief minister sa president song te hakji ya jeng nanti jongi kum ka association hakini ki snem bat ki benai ki paladem nagalian jongi ka Meghalaya SSE School Association hakash proprik jong mental benai nilaya don ka meeting baru director of school education and literacy Baderu hakacho kapor state project director isa swapnil tembe office te kam jogi hante ha lain kran te hakni ka jingi kindo nakaliang jong ni ngi kren halo kini ki atli ki mat ki ba kongsan State Bank of India SBI kal ais ngobha ki bor jong ka Perton Pulit Border Security Force BSF kawe ke ambulance kit nongpang ka balapan biang lot igijing dan kam bat kitiar kitar banya dai ki nongpang shwaban poi shaw hospital ha ka jingyalang ka balapulong ha headquarter BSF ha umpling laidon ringkat u Ashwani Kumar Tiwari managing director ke SBI Mumbai u Kishan Singh Rana DIG BSF Jowai bat kiwe ke officer kani kajing ais ngobha jong State Bank of India kadi kajing pentrekam ya kawe ka kamram bakongsan baka sarkar India ka labo na kabenta ki sengkhai corporate organization ban karshan hagi kam yarap shekishnong githaw bat haki imlang salang corporate social responsibility kani ka kali kit nong pang kan ashibun ki jingerap na kabenta ki BSF ki battery hagi port saudong jongkari India Meghalaya दो बड़ी संस्थाएं सीमा सुरक्षा बल और इस देश की सबसे बड़ी वित्तीय संस्था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आज दोनों संस्थाओं के सहयोग से मानव उत्थान हेतु अपने कर्तव्यों का निर्वहन करते हुए विशेषकर सीमावर्ती क्षेत्रों में जहां आज भी
स्वास्थ्य सुविधाओं का अभाव है, उनके लिए SBI CSR की तरफ से एक आधुनिक एम्बुलेंस 4वीं वाहिनी सीमा सुरक्षा बल को सौंपी जा रही है। Nakajing bamyo lat banyatai sani halumpung ke yang darbar thawaan ke Jylla ya kajing kiudor ki marba mardi bekongsan hapo ke Jylla kebelakta ya barok ki Peit ba kamtam yuduk usuk ke Voice of the People Party ha ka khat lai terik Nailur kala pelong de kajing ki penpau persya ke sarkar Jylla da ka ba pelong da ka syong kelan mengor besisngi Hamadan Malki bandawa na ka sarkar ban penhiardor ya ki marba mardi bekongsan. Presiden rangba ka parti ba Arden Embasayomod ulay thu akinong tho Khubor da ka boong ka parti kala persyang ban kren ya ka jingkiw ki dor jong ki marba mardi bekongsan hapo ying dorba. Henry Kim Yo Lat namar Menteri Ketenat Food and Civil Supplies ula ay tang ka jubab klem ay lat iki dikot jong kaliang persya ban yatai sani ya ki daw balay baka sarkar kamla ban bat lakam ya ka jingkiw dor bala palat put jong ki marba mardi hagi yau ki hat hashitulup ka Meghalaya. Uloong namar ka jing sngaw kiyay ka jing ut jing ki Peit ba halor ka jing kiudor ki marba mardi ka Voice of the People Party ka lashimye karay hakani ka kinti ban mi siya surok na kabentaban weng ya ki jing jing ki Peit ba. Kli na ka sarkar. Kay ka ba penlong? Kata ka di ka jingkli ka ba ka sarkar kan haban jubab. Mo, balik. Ka penong iki marba mardi makan kiu bat dai nak tak tahu ngira ai kini kamat assembly bani opani kren bani opan pensno kedan ru kajigong ban mar kacing bomyo lat ki rel ne kata ka banwan ru kacela kari gawe kita hatul se kum kapati ke gejing itu di kata kan dai kawe ka daw ka baka sarkar kala bana ilati pupahi baka sarkar kanong baka jingkiu dor jongki marba mardi kan dai namar ka jimbam don ka litiran tenre ngim i ba kata ka di ka daw ba hoi kala mandi kawe bat kanum la pat banlong ba ka jinge pher kanong hadu jan kum ka do masi kadok masih hapo di mahur kapoi lai spa tengka hangni hendru spa tengka san spa tengka hendru spa lajan arsya ha tenrei ladangi pai syagajing kiu dong kador jong ka kiu jong ka mo jong kadok masih gajing kiu dor jong kadok masih ngim la ban len gadai namar gajing kadok masih gajing bam sngap jong ka sarkar ya gajing ut jong kinong khai masih bat ki nong di masih kadau hi kalong kadon ki wei pat ki daw nimla ban len ba ka Jylla Meghalaya ka sakhi ki Peit ba jong ka Jylla Meghalaya ki sakhi ya ka jingbon ki khodop lum khajna kidon ki khodop lum khajna jong usim jong district council ha nangta ki pulit ki beyeng lan ki beyeng hakilinti kidon shibun ki daw lesi ki ba penlong ya ki marba mardi ke jing bikin kiu dai namar ta daw ni pa ne keren baka sarkar kan wat bat kan ai bat la ka sarkar ka ong kumopi baka dai naga railway kadi ban I think da ka statistics kadi ban I think ya ka price ban nujor ya kita ki wi pat ki Jylla kumno kumangi ngila persang ban le yelele apo Mizoram ka ai ka baja Mizoram ka dor kadang khamtat ban yangi hangdi bo dimapur kadang khamtat Assam kadang khamtat bat ka weiru ka bangi ngilngo kalau ka bangi kren ka jingkiu do hi ni snow snei ki nongrep haba ki di ki marep ki jungki pun sin ki di hakador ka batat tandai hato mangi kum ginong bam ngi jio mo hakador ka batat abangi thiet pat ayo du tani bangi thiet ki marep hi te dei na mar ka takataw abangi pai si ginong rep ki jungi ki sha khnyat ki di hakador ka batat kat ba mangi pat kinong ba ni hapan thiet hakador ka barem te dei na mar ka takataw ngi wanra ye kane ka
kani ka mat bangi ni kren baka sorkar nang baka tanat ka ba Peit ka food and civil supply kan shimkhia ban pintikina Uba Hamletson Dotling Chief Advisor Sorkar Jylla ulathung mau nongrim haga khatlai trip Nailur Hamadan Marwaj Presbyterian Upper Primary School bantai ka ying school bathamai ban penhe bat kentiu kerdan yaka syaka secondary school hakani kasngi ladon bentalang ru UMDC ka mautha rashan uba jambor war ko musembut kongsan UMDC ka mairang uba bat kemren tathyang kedukot ka managing committee kinong hikai ki kena school bat kilong kemi long pa na kani kasno uba Hamletson Dotling ha ka jingkren ha kani ka jingalang ulapen pau da ka boong bakala day ka por ban kentiu bun tili ki school na nong kendong syaki kerdan bakham hajrong namar ka jingdon kam jong ki kena school kala nang he bat nang kraw kata ha kini kisngi ula kular ban penok bha shpaulak tingka na ka benta kani ki school kenang bakan kiu irat ha kisnem banwan Ito gum kadak ban pli ka perda kabalong ru kadak hakaba nagyang jong kamaran morek Presbyterian Secondary School nalish kuma kala pasangno yakakus namta kaskadi section kejonghi to play nara batun kero Tingkat tangan itu. Bayang sa ang observasi in pressure man ki kam bamantoy bagi kam betulha nam takip nang salang jongi pagsisya naklian juga abang pai Peit school na iya jingkil di school kum nang manta enrollment dengan do kum ba arts park lai pun good kilai ke sakri ya kasnong betal hang bere ban ke jingnang ke jingti jongi wan nom so marway kum district kasnong ke balang perkamdam din ke school papilek nam takakam ba dan bon ba berwan banyak berkesan ini bagi jeng poin juga mata si hang leru kamle ke plan juga kamle ke plan jadi pastor kita bersama ni kerana plan bau play dan banwara yang hari aku kasnong pi usah ribet baka barang juga nang ti to barang lumba jadi urut pat juga barang persen hang ti lumba begitu shan borba ya ka balang haki bentai her beri lagi jong barang yang juga abia bane keren isu tu kum school pinang kam ya tak citai na ya school ban he matanya kamdei kam basu kum emergency to komiti juga school ban cipan di school di kimi ba kalong dere kamdei to basu ban sisi ipeta ba Kinoilam kahitu West Giant Hills bakentup yo AG satin hami esrembai bat kwi gidukot kelalit banya kendu ikibor berpenyat ya ke office jong ke Meghalaya Transport Corporation MTC kabadon hajuai. Hakini ke jinglet la shembe kini ke office la penyat di kinong tre ha ke kerdan Lower Division Assistant LDA bat umsyu u officer hakini ke office. Ki bos ki bayat na jawai saipung jawai kanduliru la penduk no. Kini kinoyalam jong kehitu kiladawa nag sorkar ban pen KM biang ye ke MTC ha ke ni ke district ban ai ke jing syakri ki Peit ba ha ke lek kawan syaki jaka nong kendong. Kila kerpat yu menteri badai Peit ye ke MTC ban pen KM biang ye ka na ke benta ki jing don kam jong ki Peit ba. Atau menta kesini bila one week ni ka MTC ke badan hang ni apa juai nilai yo hi ki ponyu katukan ni sepang ka MTC juai report bun bahagi jing namar ba balai ni hapan mi segane ka jaka de na ka daw ba ki passenger ki ba jupodon kam ya ka MTC na do juai tu khanduli juai tu saipung juai tu pala debu ki complain wa agi lu gudu bentaw ki changing gi namar ka rilom jain tia hi bero ko gi ka changing ba ha ka kam kali kalau di passenger kita chong ya ke MTC. Dari mata ke sini ngelihat kenduk bat kini ki nang tre jong MTC hang ni apa juai tau. Ngelihat kat tu kat ni ki point.
namar hakani ke MPC badon hajwai ke bon bahag jingduna nado ka building ka in thong nado usnem ar hajar khat kendai kijing lai penlek petri ki kam ki jam jong MPC kilong ki bedko adu kata bagi pos ni layo ya kijing tip malum mala ki pos jong ki EDM ro kam don show ka UD ro kam don show bagi pasong hang ni ki dai ki suki tang suki sri ki suki ki badai ki suki sem ki suki patsa ki lado lo te ngin nang kaliang ka hitu West Nigeria Health District ni bo ya gajing dawa hamtam ya transport minister kamjo le ya ki head office ki badai Peit ki badai khmi ya kali ka jwai tau nagaliang ka MPC wa ni kerpat ju repi bat ni dawa hero ba pin penurlong no ya kini MPC ke badan hajawai dei ka daw ba pelong na ka daw ba balai ke MPC ke teko hagi no ki benta ki kam ba ka ki kam kali ne ki kam hanado ki post ki staff ki official staff ki mechanical staff nabaro kiliang ki kalilo kimdon show kariso ki tray kam jang ki staff ro kariso kam ya deso bat ke sing tray lang gi Kinongelam ke Sports and Cultural Cell jong ke KSU ha ke sngi khatlai trip Nailur Klepediang burom ya ke kinhun ya lekai Subroto Cup International Football Tournament arjar arpusau under 17 ke Jylla Meghalaya kabel poi shadu ke final hakini ki khindiat sngi balala Kemenken Christian High Secondary School kelawan ra e ke burom jong ke Jylla wat lada kala liemno ha ke school na Manipur ha ke final ke belalong Hanong Ba New Delhi ya kini ke jingelang pediang burom na pelong ha Indo Stadium Nongpo ha ke balawan ban Saki du Samla Lambok Rembai Vice President ke KSU North Khasi Hills District Usamla Johnny Nongrum Sports Secretary ke KSU North Khasi Hills District Ubak Bobby L Nongbet DSO ke Ribhoi ki bahi ngasem bat ki pai bat na them Ribhoi Wat la ka school menken kam shimla poi sha ka thong la do Henry urang yele kai ke menken uban playbok khongjo ulayo ekanam best player bada ke juk por la jet yu uban net pentebet sha kari Germany bat Austria Uba kit Karluki ulayo ekanam best coach ha kani ke Subroto Cup Tournament ka badang shudapshen Jimla banwanra ya kajing terang kajung pi nilai tristom baru ang nenge don lang nilai tristom bor met ban musim banwanra ya kajing terang kajung pi kumba pilai i hapo ki mobile kajung pi hapo YouTube kila pek lap community pat ke game ke bang ile ar final kalong sya ke game ke ba menang bamja menang ban di umro kade ke game ke ba mla ban lenda mano i hakane perfect te nagaliang jungi hamtam nga kum manager ngaderu noi kai assistant teacher hapo school mungkin ngai kublay kitbok ruang ya ka sen KSU kaba la pediang burom yangi hari jin syagi kena nadu menena po airport la diaw ba osa ngi la rem ndon ba pediang yangi la ong inta la diaw man sem mai kena andre kajing don jung pi ki Samla jong kane ka briu nyau trap ai men sim yang ki kumut kumat yang menegi ong pong de kut menegi ong pong blazer ngai mari i tip khubor ba priang piang ne baro yese ki blazer da ship kanaru ponglot baro nomor balai yo men sim yang de gane ka jing don jung pi kaseng KSU Khasi Student Union ba pi priang burom yang i baro ne boy tim ai men sim sha ini ngadu di DSO ini coach di players di kami kipa ki bai semran lem bat kiwe ki orang ba ki ba don benta ban Peit dan lagi jong khmat stay ni ai kublei ki bok yang ya pi kaseng ka balak priang subhai ni ngai kublei ya kami kipa bahi ngasem jong ki players baro bal Bat dak itu ki khobor ngila poi shi ka bukut tak hadu nation biang kublei shibot